Ka dorbar snong dong ka jong ka snong shangling ringkat bat kirang ba snong jong ki prateli ki snong menta ka sngi ki lala ban penbet ya ka jing jong ka jing bret ya ki jabo jaban ki snong hapo ka sor nong po. La san sngi lenter ki nong snong ki snong ki bera hapo nong po ki lamat ya ki jing halor ki jing bam la ban bret ya ki jabo jaban ha ka jaka bret ha ka ba kham haswa ka snong ka khang ban bret ya ki jabo ha ka te ka jaka. Henry Hadin ke jing let jurep bat ke jing yakran peliu jing mut menta kasngi la ailat biang ban bret ye ki jabo da ke jing kular ke buat penyat district UMLA ke thain bat ki wei pat ki buat penyat ban pen urlong ye ke jing dawa jong ke snong shangling. Nia penben jela pediang ye ke siti na kaliang jong ka snong shangling kabla kersan dak sinjuk ka snong bat bani lang yo bani keren sani ban address yang gitu jing don kam kala bandi bat surok kala bandi ban penbahai kan yang jaka bat ba ha ka bidi bat ka jing khang ke jong ke snong shangding ban ligret iki jabo kade iki sisa bat ba kidi hok hi ban le kumta namar ba ki jabo ki belalang hantu dalong sisa ke jing ta ya ka leer ke begiring mensim ben syong ben sa gede gede sisa U chairman jong ka Meghalaya